Hato u Mbeumo, u rangïalehkai jong ka Switzerland, u ïoh red card shisha lane hato u referee u ïa shah shiliang ïa ka Argentina? Ha ka jingïalehkai quarter final jong ka Argentina pyrshah ka Switzerland, haba kane ka jingïalehkai ka la poi ha ka jingïakhaid, ha ka minit kaba 72, u rangïalehkai jong ka Switzerland, uta u Mbeumo, u la dive lane u shu ak ban ïoh foul. Bad ha kaba nyngkong, haba u referee u shu peit lyngba ki khmat jong u, u la ai yellow card ïa u player jong ka Argentina, uta u Paredes. Namar ha kaba nyngkong, lada ngi shu peit, ngi i kumba u Paredes u la pynur shisha ïa u rangïalehkai jong ka Switzerland. Hynrei ynda la peit pat ha ka VAR, la lap ba une u rangïalehkai jong ka Switzerland, uta u Embolo, u la shu dive lane u shu ak, bad kumta ha jaka ban ai yellow card ïa u Paredes, la ai yellow card noh ïa une u Mbeumo, uba dei u rangïalehkai jong ka Switzerland. Bad namar ka daw ba une u rangïalehkai jong ka Switzerland u la ïoh yellow card lypa ha ka minit kaba 44, kumta une u rangïalehkai jong ka Switzerland u la ïoh red card. Bad bun na pdeng jong ngi, ngi kylli ba hato tang namar ba u dive lane u ak foul, hato ka dei shisha ne em ban ïoh yellow card? Hynrei ka daw kaba shisha ka long ba ka FIFA, hashwa ban sdang ka jingïalehkai, ka la pynbna ba kan don ka rule kaba thymmai ba ka VAR ka lah ban intervene lane ka lah ban peit ym tang hapoh box, hynrei ka lah ban peit ruh shabar jong ka box. Kata kum ïa ki fouls ha bar box bad kumjuh ruh ïa ki yellow card ha bar box. Bad kane ka jingjia kam shym la jia tang mynne mynstep, hynrei ka la jia ruh ha ka jingïalehkai ha group stage, kata ha ka jingïalehkai jong ka Paraguay pyrshah ïa ka USA, da kaba u rangïalehkai jong ka Paraguay u la shu dive lane u shu ak ban ïoh foul. Bad kumta ynda la peit ha VAR, la lap ba une u rangïalehkai jong ka Paraguay u la shu dive, bad kumta ïa u ruh u la ïoh yellow card. Bad kane ka jingjia mynne mynstep kam shym la dei na ka jingleh tuh, hynrei ka dei shisha ka rule jong ka FIFA. Hynrei ngim dei ban sngewthuh bakla, kane ka rule ka la pyndonkam tang hapoh FIFA World Cup, hynrei ka Champions League, La Liga, Premier League bad kiwei kiwei kam shym pat la pyndonkam ïa kane ka rule. Hynrei ka Champions League bad kiwei kiwei ki league, ka VAR kam shym la don bor ban intervene lane peit ïa ki fouls lane yellow card ha bar jong ka box. Hynrei ka don bor tang ban peit ïa ki fouls lane ki handball kiba dei hapoh box. Te paralok, kane keiñ ka dei kata ka jingshisha ba kam dei ba u referee u ïa shah shiliang, hynrei ka dei ka rule kaba thymmai jong ka FIFA. Te paralok, mynta ka sngi tang kine ki video kiba khyndiat. Khublei shibun.